Te hi paralok, mynta phi la i shñiuh clear la heh bha namar la slem. La slem ym ïoh khap shuh ong namar ba sah ba lockdown, ym ïoh shuh ki ban khap ki dukan ei. Te mynta ngan da ban ong ïa phi mo, ban pynshare, ban share lem sha phi ki bym pat ei mo, ki bym pat join ha ka marketing business. Te phi la sngewthuh hi kaei kata ka marketing business. Hooid, ka marketing business katno ka long shisha kaba bha na ka bynta jong ngi ki khun samla. Namar phi i ha kane ka kam mynta em, ngin da shaniah than ïa ki kam sorkar, kam long kaba bha namar kam sorkar ka long kaba duna. Te ka bha ïa ngi ba ngin join ha kine ki marketing business namar nga ong ïa phi, balei ki ai kam ai jam ïa ngi ki khun samla. Ka ai ïa ka kam ka jam mo, ka ai ïa ka kam ka jam bad phin ïoh ruh ïa ki, phin business artat. Te phi rung ha ka, phin shu business ïa ki mar ki mata kiba don ha ka bad phin sa ïoh nong. Te bun ngi phi i, bun ki dkhar ki kiew, te bun ki Khasi kiba don ki khlieh kumba, kiba don ki jingmut jingpyrkhat kumba don ki dkhar katno ki kiew shaphang ka business marketing. Phi sngewthuh ïa ki marketing business te mo, ngi business ïa ki mar ki mata. Bad phi i u dkhar katno u kiew, katno u kiew shaphang ban business. Phi i don ki dkhar ba business ïa ki tiar, kum kine ki sabon, kumtu ter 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 ki business. Te kumtu kein ki kiew ha katu ka business, ki kiew irang ha katu ka business. Phi i kum kiba die dukan ei, kitu ki la ïakut lypa bad katu ka company ei, bad katu ka company kaba die jaiñ ei kumtu em, te ki sa die pat ha dukan. Te hangtu kein ka long ka business. Te ka business kynmaw ba ym don mano mano ba kwah ban join, ym don mano mano ba treh khlem da ïoh nong. Wat nga ruh ngam treh khlem da nga ïoh nong. Ngam treh ban business, ngam treh ban leit ha ki kynja company ei namar ngam ïoh nong. Te haba nga sngew ba nga ïoh nong, te nga treh ban join. Nga treh, nga kloi ban join. Bad nga ong ïa phi mo paralok, kane ka company ong ha ka jingshem jong nga, bai rung ym da donkam, ym kum ki company kiwei kiwei ki company. Hynrei nga ong ïa phi kane ka Vestige company kaba kham pher na baroh, kaba kham pher bha namar bai rung ngim donkam. Te ngin shu business ïa ki tiar kiba don ha ka. Ngi shu business. Te ka shong pat ka business jong ngi ha kane ka jabieng jong ngi. Lada ngi nang ban business, te ka mut ngi kiew ha ka line business. Te ale paralok, nga khot ïa phi, nga wer ïa phi ban join bad ngi ha kane mo, ka bai rung ym da donkam. Nga pynsngewthuh ïa phi, te ha ka jaka ba phin khmih lynti ïa kane katai, phi lah ban seng business la jong, phi lah ban trei da ki business la jong, da ki kam la jong te. Ha ka jaka ba phin shu buh mo, kum ma phi ki briew kiba sait mieng ei, ba bylla. Te ha ka jaka ba phin bylla, phin wan noh ha kane ka marketing business, phin business ïa kitu ki tiar. Ha ka jaka ba phin kyrduh kam, phi ïoh kam te. Bad nga ong ïa phi mo, kane ka marketing business, ym don u boss uban ong ïa phi leh ïa kane, leh ïa katai. Da leh kumta, da leh kumta, da leh kham kloi. Namar ka long kaba kumne kumtei kumtei. Da leh speed, ym dei kumta. Ym ha kiwei kiwei ki kam jong ngi em. Ha kiwei kiwei ki kam don ki boss. Don ki heh, lehse don ki malik mo, ki trai kiban ong, kiban order ïa ngi, kiban phah ïa ngi, phah jubor lada ym long, lada ym long ruh. Hynrei nga ong ïa phi, nga ong ïa phi kane ka marketing business, peit mo, kaba nyngkong ngi trei, ngi trei ha ka marketing business. Te ka shong ha ka jingtrei jong ngi. Lada ngi trei, ngi trei pynleit jingmut ban ngin kiew bha ha ka marketing business. Phi u dkhar u kiew bha ha ka marketing business namar balei? U trei pynleit jingmut. Te lada ngim trei pynleit jingmut, lano kein ngin kiew? Ngim kiew ruh lano lano ruh. Kawei pa kawei ka kam ngi dei ban trei da pynleit jingmut kum ka marketing business lei. Namar ka ïarap te ïa ngi. Te kaba ar, bun na ngi ki khun samla jong ngi, ki para samla ba ïeit lehse mo, kim bym pat tip ïa kane ka marketing business. Hooid, ki sah ha ka umdum, kim kwah ban, kim treh ban join bad kane ka Vestige company, bad kane ka marketing business. Hynrei ki don la ka jingbakla lehse ha ka jingmut jingpyrkhat jong u briew mo, shibun ki jingbakla u dap. Hynrei kam pher, ym lei lei kata, ym lei lei, kam lei lei. Te ngi kiba don ha ka jingmut jingpyrkhat, ngi kiba dang lait por lehse mo, ngi dei ban join kum ha kine ki marketing business. Hooid, teng teng phi i hi ïa nga ruh phi ong, te kumno lehse mo. Teng teng nga ngan ïathuh ïa ka story jong nga, nga mih na ka ïing i mei, nga long khun baduk i mei. Te ynda nga la poi ha ka marketing business, nga sa long kita ki briew kiba shlur ban kren bad kiba shlur ban leh ïa kano kano ka jait kam, namar ym tang na ka marketing business nga ïoh mynsiem, hynrei khamtam ha ki kam balang ei nga la long kumta te. Ki don ki nongtrei balang ei kiba pynshlur ïa nga, ta ka daw nga sa long kiba shlur bad kiba nud ban kren. Te ym lei lei ïa kata, ngam da pynpaw than ïa kata mo ka jingshlur jong nga, hynrei phin sa i ïa kaei kaba nga leh bad kaei kaba nga im bad nga long. Nga long kumba ju long mo. Te ngan batai mynta, te mynta ngan pynsngewthuh ïa phi. To kyndit mo, kyndit bynriew ba phin ap khmih than ïa ki kam sorkar, kam long kaba bha. Phi i hi pyrthei kyrduh kam kyrduh jam, kane ka company ka ai kam ka ai jam ïa ngi. Lada kam ai kam ai jam te kan shu ïakut beit tang bad kito ki dukan ei. Hynrei namar ba ka kwah ban ai kam ai jam lang ïa ngi mo, ïa ngi uwei pa uwei, te ba ka kwah ban ai kam ai jam lang ïa ngi uwei pa uwei, te ka la shu ayu beit ha ki briew, ka la shu phah share beit na uwei ha uwei, na uwei ha uwei, namar lada ngin buh ha ki dukan ki briew kin ym ïoh kam. Ki ïoh tang kito ki nongdie dukan ki ïoh kam ïoh jam. Hynrei kine pat ki paidbah paidlang kiba bun kim ïoh kam ïoh jam. Ale phi ki longkmie longkpa, lehse phi la nang mo ban lehkai kum ki touch screen ei, mobile touch screen. Te phi la nang hi ban leh ïa kano kano haba phi la nang ban lehkai ki mobile touch screen. Te kata hi kam pher la phi bieit ne phi start ruh, hynrei ale ban join, namar ka business ka shong tang ha ka khlieh jong ngi, kumno ba ngin leh, kumno ba ngin business mo ïa ki tiar ki tar. Te ka shong ha kata kein, ym dei ha kano kano ka rukom, hynrei ha kata ka rukom ka don ha ka, ka long ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ha ka jingpyrkhat jong ngi. Lada ngi kwah ban long kita ki businessman, te ka mut ale wan join bad ngi. Oh, nga tip na pdeng jong ngi te don hi ki ban ong kumne kumtai shaphang kane ka marketing business, hynrei kam pher kam lei lei ïa kata. To kiba nang kren ki nang kren, hynrei phi kiba sngewthuh to wan, lada phi kwah ban shai bha, lehse phin lah ban phone ïa nga. Ngan sa ai number phone, ngan sa buh hapoh YouTube channel, bad ngan sa add ïa ka description, bad phin sa ïohi hi ïa ki number jong nga ba ngan send. Te u dei number ba nga leh WhatsApp mo. Te lada phi kwah ban sngewthuh bha shaphang kane ka Vestige Company, te tang kine hi ngan pyni ïa phi, bad lada phi kwah shisha ban tip shaphang jong ka, phone ïa u number jong nga, phone ïa nga, bad ngan sa batai ïa phi mo. Te ym dei lada phi don shano shano ruh, ym dei lada phi don sha Jaintia ne West ne East Khasi ne Ri Bhoi, te kane ka company ka don ki office. Ri Bhoi ruh ka don hapoh Nongpoh, Jowai ruh ka don ka office jong ka, te Nongstoiñ ruh ka don, Shillong lei te nai ïa ong, la bun bha ki office hapoh Shillong. Te tang kita hi, te sa shu call ïa nga, ngan sa ai number phone ïa phi, sa shu call ïa nga, te lada phi kwah ban tip. Te khublei shibun ïa phi iwei pa iwei iba peit ïa kane ka video bad kiba peit ïa kane ka channel jong nga. Hooid, teng teng la slem mo ngam ïoh shuh ban upload ïa ki video namar ki don ha ki kam ba ngam lah mo ban upload namar ba nga ïakynduh kam shane shatai ba nga leit trei ei, nga leit ïarap ïa ki paralok parajor. Te sa ba nga thait ka met te ngam kloi re ban, ngam lait por re ban upload ïa ki video, hynrei mynta kein nga la ïoh ban upload ïa ki video. Te khublei ïa phi ki nongpeit iwei pa iwei. To nang ïa kyrshan na kawei ka por sha kawei ka por ba ngin nang kiew irat ha kano kano ka kam. Te nang kyrshan ma phi, ngin nang ïoh mynsiem ma ngi. Para Khasi, para Khara ngi donkam ban ïarap. Mo, wat sngew ei, wat ong au ba shu pah ei, ngam pah re, hynrei ka dei kata mo ka nuksa ba ngin pyni. ïa kata kein ka jingïeit jong ngi para Khasi. Mo. Te phin sa shu phone ïa nga, ngan sa ai number phone ïa phi. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi. Don bok ba phin don barabor hapdeng ka met kaba koit ba khiah. Khublei shibun ïa phi ki nongpeit ïa kane ka channel jong nga. U Blei un kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei. Amen.